Halo perlog te priang subhaya pi sakane ka video jangam ta sa sempat mo te hakane ka video ngan batai pi sakpang kumno bapin text post mo namar ngai idon na priang jang pi bum sem lale e kane ka text post namar ba ngatrai la bandai ba phim sem patla te bha phang kane ka text post mo kumno ban le ban text post kan te ngan batai pi kumno bapin le text post mo na kam ta kan jong kane ka text post te ale ngan lej bej kumne sepok ka profile ke jong phi sepok ka Facebook ke jong phi nang ta da phin I hang tu marjan bar ko tu ka profile ke jong phi ka dor profile ke jong phi mod ba ka don ka tu ka botha hang ne mod ka dei be hapok ka page hapok ka home page ke jong phi mo tak mod ba phin I hang tu marjan jong tu ka profile ke jong phi mod ka don ka tu ka botha what's on your mind te ka kane ka dei ka ta ka text post te alengan pen EP kumno pinna te pin hadin nang ta pin klik nang tu what's on your mind klik nang tu nang ta de klik biang tu tho what's on your mind klik biang tu te pen ngan example EP ma te kane ka de text post te ngan ai bej te kum tu phin eng la thong tu te phila ban tho kumno ru mo ka chong kat kum jing tho jong phi lem tangan pen EP mo te lada phikwa ban yo longi professional ane ki kinten ki ba khambet ane ki inspirational mo phila ban pe hang tu bat phinu I hang tu dengan klik ya kene ke inspirational kumot ba phin la ban yo ra kuai bat ki kinten ki ba long relate kum tu kan te kum tu phila ban change mo phila ban change lada phim standard ya ka tu content ka ba tho balong kum tu phila ban clear biang ka ta de ngan chu ngan tho sample bai tang ba phin ngan pin I noksa mo tengan tho tang kum tu pi kum tu te nang ta phila ban chu sang tu mo ki don ki dor lane ki kini ki background mo phila ban chus kat ba phi chus ma phi ka biang hi te kum tu ngan chus pe da ka tu hi nang ta de ngan chu at bet kini ki une ude u how are you feeling une ude u ki ong u touch you kum tu ngala klat te phila ban ai kat ba phi ngobet mo kat ka jing ya bat ka kum text ka jing phi mo kum tu nang ta da jong kane ka location ru phi don kam mo mar ka kum jing khen jong ka Facebook mo phi don kam ya ka location ru te kum tu ngala dap tu bro ngala dap tem tangan ai bet next nang ta da phila ban share ki group ki jong phi mo share kane ki group jong phi te ngan chu klik bet kum tu kum ba ngan klik bet kat ba yo ma te kum tu kandai teli don kam ya ka ya ki group ma te ngan post kum tu te plot kamot ba lada phikwa ban yo engagement ma kau ni ke engagement te le jang tu nang ta de chu ai do emoji ro ka biang he lada phikwa to ri tho ra ki kino kinten ki bas ngobet ro ka ta ro ka chong mon jong phi ma mangan chu ai do emoji la biang kum tu perlok te refresh tu phin I tu la mi te kumot ba plok tang kane ka dei tang nam ta jong ka siphang kane ka text post ma te plok publish bun